Ka Jingïap Jyllop ka kong Niancy riat tambat I Heprit irika thaba Snem karta nakawa haklau nihu kabudan hamauyong kabla pensa lengo ikibabun. Kini ki arngot kilajar ngai nadu kapor arbaji no phai singi jong ka khat pratarik nai lur arjar pusau bat lai I khaddu yaki ha ISBT mauyong. Kini ki arngut kidei kibesa marjan hadong taryang I mauyong Japung laong bakakong Niancy klai lamka yiti Heprit banlik pe yakachaka jongka nadu kapor shipho baji Snem. Ya ki Meghalaya jonggini ki arngut lalap de ki khna snong ki bawan jingi kai hakani kawa kumba hakapor shibji no phai singi. Kibor pulit kilawan simti yakini ki Meghalaya bat hadu menta kidang penlong ke jingtoket ke ei kebelaja yaki hadu bakindayap hakatei kawa. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.